Kumno ban tih ïa ki thliew thung dieng. Nyngkong, jied ïa ka jaka kaba biang na ka bynta ban tih thliew. Jied ïa ka jaka kaba beit bad kaba don khyndew kaba bha. Peit ba kan long kaba lait na ki maw kiba heh, na ki tynrai bad ki thied jingthung kiba lah ban pynjynjar por tih ïa ka khyndew. Nangta, pynkhuid ïa ka jaka ba phin tih, phut noh ïa ki phlang ne ki ñiut baroh. Mynta, pyndonkam da u dieng, u pita lane u tyllai ban buh dak ïa ka jaka ba phin tih. Phi donkam ban tih ïa ka thliew kaba jylliew 1 phut bad 1 phut na baroh sawdong. Lada phi tih bun tylli ki thliew, pynthikna ban don jingjngai kaba ym duna ïa ka 3 mitar hapdeng kawei pa kawei. Kane kan pynthikna ba ki jingthung kin don jaka ban heh ban san khlem da tyngkhuh iwei ïa iwei. Mynta ka thliew ka la biang ban thung ïa u tynrai dieng.